wan ha kane ka por ban ïathuh ha phi ba hadien ba nga la ïoh ïa ka lad ba ngan shang, ba ngan leit ha kylleng ki jaka hang, khamtam hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia, kaba kynthup naduh na Jaintia Hills, kaba nga la ïoh ban leit shaduh sha Lumshnong, sha Umkiang, nangta shaduh sha Ri Bhoi ruh kumjuh nga la ïoh ban rung ki jaka kiba pher kiba pher, ta sha West Khasi Hills, sha South West Khasi Hills. Na ka bynta ban twad jingmut ha kaba ïadei bad kane ka saiñ hima sima bad kyrpang na ka bynta kane ka election shiteng samoi kaban sa long shen. Te hapdeng kine ki jingtwad jingmut jong nga na ki paidbah, haba nga ïakynduh, haba nga ïakynduh ïa ki nongïalam jong ki party lane ki nongkyrshan kiba radbah jong ka party, ki pynksan, ki pyrshang ban pynksan ïa la ka jong ka party kaba ma ki ki kyrshan. Te ka long kaba eh ba ngan ïoh ïa ka jingkheiñ kaba biang. Hynrei khnang ba ngan ïoh ïa ka jingkheiñ kaba biang, nga la ïoh ïa ka lad ban ïakren ïa kiba bun ki riew paidbah, khamtam kito kiba ñiah kali, kiba shong dukan, bad ki riew paidbah ruh kumjuh, ki bym ju da kham long active ha ka politics. Te hapdeng kita ki jingïakynduh bad ki jingïakren ki jong nga bad ki, lada ngan shu kheiñ kyllum lang, ka la palat ïa ki 5000 ngut ïa. Te haba nga twad jingmut na ki, ka khubor kaba shai ka long ba na ka bynta kane ka election kaba mynta, kin hap ban peit ïa ka party lane ïa u briew uba lah ban wanrah ka jingmyntoi. Te nga la pyrshang ban twad jingmut ïa ki iwei hadien iwei, hynrei ha ka jingsngewthuh ka jong nga lyngba ka sur ka jong ki paidbah, ka jingïaleh hi kan long beit hapdeng ka NPP, ka VPP bad ka Congress. Te ha kaba ïadei bad ka NPP, na ka liang ki paidbah ki ong kumne ba u Doctor Nohlait um dei u NPP, hynrei u shu leit ban ïakhun ïa ka election na ka tiket jong ka party NPP. Bad u dei ruh u briew uba la biang pura ba un mih ban kren, ban ïatai ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. La ka long ha ka jingnang ka jingstad, la ka long ha ka akor ka burom, u dei u briew uba biang. Bad ki don ruh kiba pynsngew kumta ba ha kaba ïadei bad ka Congress pat de, wat lada kane ka party kam shym la don MLA lane kam shym la don MDC, ka la don hapdeng ka jingtlot hangne hapoh ka jylla. Hynrei ki don pat ki nongtrei jong ka party kiba dang ïaineh skhem ha ka, bad ki don ruh ki paidbah kiba dang don ka jingkyrmen ha ka, ba haba ki peit ïa u briew, u dei ruh u briew uba la experience ïa ka kam, u la long ruh u minister hapoh central ha kine ki snem kiba la dep. Bad u long ruh u briew uba tbit. Kata ka dei ka jingkren bad ka jingpynsngew jong ki paidbah. Te ha kaba ïadei bad ka VPP lane u kyrtong jong ka NPP, i Doctor Batskhem Myrboh, kiba bun hi ki pynsngew ba ngi la ngiah ïa kane ka party namar ka lap miet tang ban kynthoh briew, ka lap miet tang ban kdew kti ïa kiwei, ka sngewtynnat ban pynthoh bria ïa kiwei. Hynrei ïa lade pat ka klet ban bishar ban peit. Te kane ka jingpynsngew jong ki paidbah ka kdew shai ruh ba haba ki peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka party, ki ïohi ba u Doctor Batskhem, wat lada u dei u briew uba la don ka kyrdan pule kaba biang, hynrei un ym lah ban leh ei ei ruh em na lade, hynrei un long tang ka sur ka jong u Bah Ardent. Te kata ka sur ka jong ki paidbah kaba ki pynsngew ka long kaba shisha, namar haba ngi peit ïa ka jinglong ka jingman jong kine ka party VPP, ngi ïohi shisha ba kim don bor ei ei ruh em na lade. Kaei kaei kaba ki leh kin hap leh katkum ka jingbthah ka jong u President ba rangbah, kata u Bah Ardent Basaiawmoit. Te haba nga ïanujor ïa ki snem kiba la dep bad mynta ka don ka jingïapher bak la bak. Ha ki snem kiba la dep haba ngi ïakynduh ïa ki paidbah, nga ïohsngew beit tang kawei ka sur ka long beit ngin ai u prah. Hynrei mynta pat ka la don ka jingïapher. Ki paidbah ki la sdang ban kynriah na kane ka party bad ki la sdang ban phai khmat sha ka party Congress bad sha ka party NPP. Ka jingphai khmat jong ki sha kane ka party ka dei beit, sha khamtam ha ka party NPP ka dei beit ki khmih lynti ba lyngba u Doktor Nonglait, wat la da um dei u NPP hynrei u leit sha katu ka party ban pan tiket ka dei ka sienjam kaba biang tam. Namar lada u rah ïa kino kino ki mat ki jura hapoh ka central government un ïoh ka jingkyrshan na ka state government. Ym tang kata, la ka long ha ka roi ka par ruh kumjuh, kan pynsuk shibun eh lada kan don ka jingïatreilang hapdeng u MP bad ka sorkar jylla. Ngi ïohi kine ki snem kiba la dep, mynba u Doktor Ricky u long kum u MP, haba na ka liang jong u Doktor Ricky u leit ban rah ïa kita ki mat ki jura, u submit ki memorandum sha u Home Minister. Ngi ïohi ruh ka sorkar ka pyrshang ban bud nadien. Kane ka NPP hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma ruh ka leit ban submit ïa kita ki mat ki jura kiba ka jylla ka donkam. Te kane ka pyni ba kam don ka jingïatreilang. Ha ka jingshisha haba la submit u MP ka donkam sa tang ka jingïatreilang ban pynskhem ïa kita, hynrei ngi i kam don ka jingtreilang. Te kata ka jingsngew ka jong u paidbah ka pynlong ïa ki ba ngin hap ban ai ka jingkyrshan ïa u Doktor Nonglait khnang ba kan pynsuk na ka bynta ka roi ka par bad na ka bynta ki mat ki jura kaba kum ka jaitbynriew ngi donkam. Te ha kaba ïadei bad u Doktor bad i Bah Vincent Pala ruh ka don ka jingkhmih lynti ba une u rangbah u, namar ha ka jinglong kaba la experience ïa ka kam, ki khmih lynti ba u lah ban kren ei ei bad ban leh ei ei na ka bynta ka jylla, wat lada ki sngewthuh shai ba lada u jop ruh un shong ha ka liang pyrshah. Te ha ka synshar paidbah hi ka jingkhlaiñ ka liang pyrshah ruh ka long kaba donkam. Te kata ka jingpyrkhat jong ki paidbah ka long kaba dei ban ïaroh, namar ha ka synshar paidbah ngi donkam ïa ka opposition kaba khlaiñ, ngi donkam ruh ka jingïatreilang hapdeng ka sorkar bad ki nongïalam ka sorkar jylla bad ki MP khnang ba kan pynsuk na ka bynta kino kino ki jingdonkam kiba pynmyntoi ïa u paidbah. Te haba pynshong nongrim bad haba pynshong pdeng, pynlong pdeng ïa ka jingsngew paidbah, ngi sngewthuh shai ba ha kane ka sien kaba mynta ka jingïakhun ïa kane ka election kam dei hapdeng ka NPP ba i Doktor Nonglait in ïakhun bad ka VPP bad i Doktor Batskhem, hynrei ka jingïakhun hi kan dei hapdeng ka Congress bad i Doktor Nonglait bad ka NPP. Te kata ka dei ka sur kaba u paidbah u, kaba nga ïoh ban lum ha kine ki bnai kiba ngi la dep, kaba nga la ïoh ban ïakynduh ïa ki paidbah kiba pher bapher. Te paidbah ngan shu pynkynmaw ïa phi ba kine ki snem kiba la dep shuwa ka election MDC, da kane ka juh ka rukom nga pyrshang ban ïakynduh ïa ki briew. Te kaei kaba nga ïoh ka khubor ka long kam shym la don ka jingbakla. Haba nga pyrshang ban predict ban ïathuh lypa ïa ka jinglong jingman ha Jaintia Hills ba nga ong ba kan sa ïoh ka Prah nangtei kan sa ïoh saw seat haduh hynñiew seat, ka khlem don jingïapher palat. Ka VPP hangtei ka ïoh phra seat. Te kumjuh ruh hangne hapoh Khasi Hills nga predict ba ka Prah kan ym cross palat ïa ka 14 seat. Kan ïoh, nga la buh la kumno kumno 12 haduh 14, hynrei ka ïoh 16 plus bad iwei iba shu nominate. Te kane ka jingpyrshang jong nga ban bud dien lyngba ki paidbah ym dano dano, nga i ka wanrah ïa u soh uba bha bad uba biang. Te nga kyrmen ruh ba ha kane ka sien kaba mynta lyngba kane ka sur ka jong u paidbah ba nga la ïoh ban pynlut ïa kane ka por baroh shi bnai ban ïakynduh ïa ki paidbah, nga kyrmen skhem bad nga ngeit skhem ruh ka long ka jingshisha. Te ngin sa ïa peit kaei kaban sa jia ynda ka Election Commission ka la pynbna ïa ka tarik ban ïaleh election bad kumjuh ruh ïa ka result. Sa tang kata ngin khmih lynti ïa ka khubor kaba u paidbah u angnud. Khublei shibun, khublei shihajar.